Nangne Bah phi wan? Ïa wan hek puthi. Tebau phi. Jong la jong na. Em phi ngi shu ïa pynlai sha te sha. Shiliang wah. Te Bah haba phi rep shane shapoh shiliang wah shiliang um. Por lyiur por ba heh um phi leh kumno? Por mynlyiur de ngi ïa pyn da ka siej kumto. Peit katai katai ka chikieng katai. Katai katai ka chikieng ba ïa mynlyiur. Te man la ka sngi phi kheit tympew ne kumno ne? Hooid, katba ym pat dep hap kheit beit, mynta ba dei por ban kheit. Te shu sat bha phi Bah khlem pat don ka jingkieng kano kumne phi wan bri. Mynlyiur phi ka jynjar la palat. Balei phim ïa wad skim ïa ka sorkar? Ha ngi mynshuwa la ïoh teng ka skim tang ba tip ngi ïa leh kumno, ïa leh kumno, ka shu sat kut noh kumtei, ïohi da peit kitei kitei. Oh. Te phi sah nangno shnong jong phi Bah? Sah ha tei. Tei. Kyrteng ka shnong jong phi kumno? Khwat. Ka Khwat. Oh. Bun bha ki brep tympew Khwat mo? Hooid, bun. Ka ïew kumno, ka la deh ne kumno ne ka ïew? Mynta ka ïew te phi don ba lah, don ba rem, don ba tat. Lah batai te phi ka ïew. Namar ba la dei pat ka por ban kheit, ap shu kheit beit to. Une shi khoh tharai la mih kano ne? Oh. Pathei ne. Don ka por ka por ba kham smat ban kheit to mih 30 shi 20 to. Bah shnong jong phi la ai balei da kane ka jingrep kaba phi hap ban kiew, phi hap ban hiar. Hap kiew jrong ding, hap rah ka jingkieng ka long kumto. Ka jingkieng. Kaba long kumno mo jingkieng? Ba long kumne. Oh, dei ka parnon ka to. Long kumne pat. Te peit kitai ki tympew ba harud wah ki don. Kitai ki tympew ba trei ma phi ne Bah kumno ne utai tympew? Kitai dei jong kiwei pat ki para shnong. Jong ki para shnong jong phi hi. Dei. Ta, ka por ka la miet. Nga khreng kam noh. Nga ong kam noh phi. Mo. Peit kat kane te kit te phi. Lai noh ta. To, dah ro dah. To, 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 to.